Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi, bad ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba dang shu lait thymmai hapoh Meghalaya. Shuwa ban sdang ïa kane ka video ngi don kawei ka jingpynbna, bad kata ka jingpynbna ka dei ba ngi la sdang ïa ka channel memberships. Mynta da phi peit hapoh ka channel ka jong ngi phin ïohi ïa une uwei u button ba thymmai ba thoh join. Da phin ñion ïa une u button phin ïohi ba phi lah ban join ïa ka membership jong ka channel. Te phi lah ban ïohi ba ha ka dor kaba 59 tyngka ha ka shi bnai phi lah ban ïoh bun ki jingmyntoi. Kita ki jingmyntoi ki long kumne, ngan shu batai lyngkot. Ki members lane ki special subscribers ngi lah ban ong, ki don ka lad ban ïohi ïa ki members only videos, kaba mut phin ïohi ïa ki videos kiba kham long special, kiba upload bad kiba dei beit tang na ka bynta ki members. Ki lah ban dei kino kino ki video kiba don jingmyntoi ïa phi, kiba ïarap bha khamtam ïa phi kiba pule lane kiba prepare na ka bynta ki exam kam lane kino kino ki competitive exam. Bad ruh kin don ki special videos shaphang ki solve questions, kaba mut ki maths lane aptitude lane kino kino ki important questions kiba shait wan bha hapoh ki exam kam kum ki exam MPSC lane DSC lane kino kino ruh. Te kine ki videos ruh kiba ngi shait upload kiba dei shaphang kiba lait kam, ki members kin ïohi nyngkong duh ïa kine ki videos shuwa ban ïohi kiwei kiwei pat. Te teng teng ruh ngin upload ïa ki short videos kiba long important kiba dei tang na ka bynta ki members. Ki members kin ïoh ruh ïa kine ki loyalty badges, bad kine ki badges kin paw hapoh ka kyrteng ka jong phi lada phi comment. Bad ruh phi lah ban ïoh ïa kine ki special emojis kiba phi lah ban pyndonkam hapoh ki comments. Bad ki dang bun bha sa kiwei kiwei pat ki jingmyntoi. Kine baroh khoit ki dei beit tang na ka bynta ki members lane ki special subscribers kiba join ïa kane ka channel. Te ngi dang shu sdang hi ïa kane ka channel memberships bad ngi shu kwah ban pyrshang kai, ngi kwah ban peit ka long kumno. Lada dei ba ka ïaid bha bad lada dei ba ki don ki briew kiba join ïa kane ka channel, ngin sa pynlong ruh ïa ka lucky draw ha man u bnai na ka bynta ki members, bad kiba jop ki lah ban ïoh ïa ki cash prize lane phi lah ban ïoh ïa kino kino ki gift. Te ïa kata pat ngin sa ïa peit hadien lada bun ki briew kiba ïa join ïa kane ka membership. Te lada phi kwah ban kyrshan ïa kane ka channel, phi lah ban join bad phi lah ban dei member jong kane ka channel. Mynta ngin peit noh ïa kane ka post kaba dang shu lait thymmai hapoh Meghalaya. Ka Meghalaya Post Office ka pynlait ïa kane ka post mynta u bnai 2025. Ka kyrteng jong kane ka post ka dei Field Officer and Direct Agent. Ïa kane ka post kin sa pynlong ïa ka walk-in interview ha ka 10 tarik bnai June 2025. Kane ka post Field Officer and Direct Agent ka lait haduh 60 tylli, bad ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 18 snem. Ka educational qualification ka long kumne. La dei ban pass ïa ka class 10 lane matric na ka recognized board of central lane state government. Kino kino ki unemployed lane self-employed youth, ex life advisors, ex agents lane kino kino kiba trei hapoh ka insurance company, ki ex servicemen, Anganwadi workers, Mahila Mandal workers, retired school teachers, SHGs, Gram Pradhan, members of Gram Panchayat, kiba don ïa ka 10 standard lane ka education kaba kham heh, ki lah ban attend ïa kane ka walk-in interview bad phi hap ban wanrah lang bad ka application form bad ki certificates. Te kiba kwah ban leit sha kane ka walk-in interview phi hap ban wanrah beit tang kita. Bad ki jingkylli kiba kin kylli ha kane ka interview kan dei halor ki insurance industry hapoh ka India bad ki PLI lane RPLI products. Kane ka walk-in interview kin sa pynlong ha ka Senior Superintendent of Post Offices, Shillong GPO, Shillong 793001.